Myntri Rangbah Conrad K Sangma haka arpau tarik Naiwieng ula leit jngoh jingtrei hagi Ophis Sorkar kiba shna haniu Shillong kiba kynthup yaka IT Park 400-seater working women's hostel new Secretariat skill park prime innovation hub bat yaka surok saulan kabala mang kyrpang ru yaka lynti na bynta kiba shong sikil lynti iaid kjat bat kiwei ki jingdonkam. Myntri Rangbah ulaong kane nongbah bathymmai new Shillong kan biang nadong shadong hadu san post nam karta jongka. Kan pensting bat penkulut yaka sor Shillong kabala kapnia bat jan poi sha uput bakan bathei. Ulaong jingtrei yakane nongbah bathymmai iaid suki jai tangba kilong kiba benia kiba janai bat kiba scam. Lasenran yu Myntri Rangbah ada Bah Sniawbhalang Dhar sembut Myntri Rangbah ki kampen roisor.